En ya rob den pren burom man la kapor. Ya ka sacrament ba Kynta balbalong-blei. En ya rob den pren burom man la kapor. Ya ka sacrament ba Kynta buruan balbalong-blei. En ya rob den siongo man la kapor. Ya ka sacrament ba Kynta buruan balbalong-blei. Ka burom hauk pa breu kon bramin sem bakhoy. Bag la long hag ba mening kong kunjum ta ba barabor chinom lai chinom amen. Hagur teng pa bru kon bram sem bakhoy. Amen. Kok pa jungi uba hapneng kalong ka bakhoy ukateng jongmi. Kan van ka hima jongmi kalong ka mon jongmi hak deu kumba hapneng. Tu ay menta jingbam jungi kabala kasni. Bato ma pingi kerangkang jungi. Kumbang hiroi ma bikibalas nirmi. Badwadi lamingi shaga jingben shoy. Rage balbad yangi Nakabas niu amen. Kublay ko Maria kabadab na kacingay ay utray binapab lakar kuy pan fleng kentay balakar kuy au sok po jong pao Jesu ko Maria bakoy kumi jong blay tiwan ganda jungi nang pop menta bakapo kacingya jungi amen ngange hau blay pa bran bor baro unaw tao ka beneng berkakendeu madhau Jesu Kristo kon bamarway jungu utray jungi yaw balapuna mase makhoy yaw balakana kamarya thay sati balashana denya po pantios pelatos lasana pnayo ulaya blatepyo ulaya shaki bayab hagasni kabalala mirpana kibayab ulaki ushabneng ushang shkaman blake pabran borbaro nang tar ban bishay kibayab ngange haman sem bakhoy habalangka thalik bakhoy hagajing saklok kiru khoy hagajing ma biki pop hagajing mi pat kado madhagajing limbam jukot amen kokpa bam jukot ngatarwa me yakamet batkasnam kamen sem hagajing long blay ukon beye jongme utray kan rajnyu Jesu Christ ban biang nakabanta ki pop jangi bajang perthei baral kawe namar kji shashitam bakor di sarjang to isin yangi badiya ka perthei baro kawe namar kji shashitam bakor di sarjang to isin yangi badiya ka perthei baro kawe namar kji shashitam bakor di sarjang to isin yangi badiya ka perthei baro kawe namar kji shashitam bakor di sarjang to isin yangi badiya ka perthei baro kawe namar kji shashitam bakor di sarjang to isin yangi badiya ka perthei baro kawe namar kji shashitam bakor di sarjang to isin yangi badiya ka perthei baro kawe namar kji shashitam bakor di sarjang to isin yangi badiya ka perthei baro kawe namar kji shashitam bakor di sarjang to isin yangi badiya ka perthei baro kawe namar kji shashitam bakor di sarjang to isin yangi badiya ka perthei baro kawe namar kji shashitam bakor di sarjang to isin yangi badiya ka perthei baro kawe kokpa bam jukut ngatarwa hame yakamet bakasnam kamen semat kajinglong blay ukon beye jome utray kan rajnyu Jesu Christ man penbian banta ki pop jongi bajong perthei baro kawe namar ka jing shashitam bakor dit sarjang u doisen eyangi badyak perthei baro kawe namar ka jing shashitam bakor dit sarjang u doisen eyangi badyak perthei baro kawe namar ka jing shashitam bakor dit sarjang u doisen eyangi badyak perthei baro kawe namar ka jing shashitam bakor dit sarjang u doisen eyangi badyak perthei baro kawe namar ka jing shashitam bakor dit sarjang u doisen eyangi badyak perthei baro kawe namar ka jing shashitam bakor dit sarjang u doisen eyangi badyak perthei baro kawe namar ka jing shashitam bakor dit sarjang u doisen eyangi badyak perthei baro kawe namar ka jing shashitam bakor dit sarjang u doisen eyangi badyak perthei baro kawe namar ka jing shashitam bakor dit sarjang u doisen eyangi badyak perthei baro kawe namar ka jing shashitam bakor dit sarjang u doisen eyangi badyak perthei baro kawe kokpa bam jukut ngatarwa hame yakamet bakasnam kamen semat kajinglong blay ukon beye jome utray kan rajnyu Jesu Christ ban penbiang banta ki pop jongi bajong perthei baro kawe doisen eyangi badyak perthei baro kawe doisen eyangi badyak perthei baro kawe
Tôi xin ai ngi badiak perthei barok away. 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 Ngatarwa hami kamet berkasnam kamen semat Jingisynei-blei ukon bege chome utrai ganraj Yesu Christ man penbian benta ki pop jengi bajong perthei barok away. Namak Jingisynei shitom bagodi sajungu. Tôi xin ai ngi badiak bapang di bashitong. Namak Jingisynei shitom bagodi sajungu. Tôi xin ai ngi badiak bapang di bashitong. Namak Jingisynei shitom bagodi sajungu. Tôi xin ai ngi badiak bapang di bashitong. Namak Jingisynei shitom bagodi sajungu. Tôi xin ai ngi badiak bapang di bashitong. Namak Jingisynei shitom bagodi sajungu. Tôi xin ai ngi badiak bapang di bashitong. Namak Jingisynei shitom bagodi sajungu. Tôi xin ai ngi badiak bapang di bashitong. Namak Jingisynei shitom bagodi sajungu. Tôi xin ai ngi badiak bapang di bashitong. Namak Jingisynei shitom bagodi sajungu. Tôi xin ai ngi badiak bapang di bashitong. Namak Jingisynei shitom bagodi sajungu. Tôi xin ai ngi badiak bapang di bashitong. Namak Jingisynei shitom bagodi sajungu. Tôi xin ai ngi badiak bapang di bashitong. Kukpa bom cukut ngatarwa hami kamet berkasnam kamen semat Jingisynei-blei ukon bege chome utrai ganraj Yesu Christ man penbian benta ki pop jongi bajong perthei barok away. Namar ka Jingisynei shitom bagodi sajungu. Tôi xin ai ngi badiak ki bapang ki bashitom. Namar ka Jingisynei shitom bagodi sajungu. Tôi xin ai ngi badiak ki bapang ki bashitom. Namar ka Jingisynei shitom bagodi sajungu. Tôi xin ai ngi badiak ki bapang ki bashitom. Namar ka Jingisynei shitom bagodi sajungu. Tôi xin ai ngi badiak ki bapang ki bashitom. Namar ka Jingisynei shitom bagodi sajungu. Tôi xin ai ngi badiak ki bapang ki bashitom. Namar ka Jingisynei shitom bagodi sajungu. Tôi xin ai ngi badiak ki bapang ki bashitom. Namar ka Jingisynei shitom bagodi sajungu. Tôi xin ai ngi badiak ki bapang ki bashitom. Namar ka Jingisynei shitom bagodi sajungu. Tôi xin ai ngi badiak ki bapang ki bashitom. Namar ka Jingisynei shitom bagodi sajungu. Tôi xin ai ngi badiak ki bapang ki bashitom. Namar ka Jingisynei shitom bagodi sajungu. Tôi xin ai ngi badiak ki bapang ki bashitom. Kublei bakhoi kublei bran bor kublei be im jinom. Tôi xin ai ngi badiak perthei barok away. Kublei bakhoi kublei bran bor kublei be im jinom. Tôi xin ai ngi badiak perthei barok away. Kublei bakhoi kublei bran bor kublei be im jinom. Tôi xin ai ngi badiak perthei barok away. Kalithani cha ka Jingisynei-blei ko Jingisynei-blei ka bakasai na siya pa bom chukun. Tôi xin ai ngi badiak perthei barok away. Ko Jingisynei-blei ka buram bakrau tam nia roi ka chingkrau chome. Ka jubab nga shania hame. Ngashania hame. Ko Jingisynei-blei ka chingmaya bamla shampang. Ngashania hame. Ko Jingisynei-blei ka umpoliu bakasai na ka chingmaya juga Trinity bakhoi. Ngashania hame. Ko Jingisynei-blei ka ba omla ban shampang da ki brune da ki angel. Ngashania hame. Ko Jingisynei-blei ba mi ka ching imat ka ching kemen. Ngashania hame. Ko Jingisynei-blei ka ba kham kor ban ya ka baneng. Ngashania hame. Ko Jingisynei-blei ka thlong ki kam phla ba ching phla ba ro. Ngashania hame. Ko Jingisynei-blei ka ba kan thop ya ka perthei ba ro ko wei. Ngashania hame. Ko Jingisynei-blei bon hiar sa ka perthei ha ka dor ka ten balawan long do. Ngashania hame. Ko Jingisynei-blei ba mi na ka deng mong ka donor Jesu. Ngashania hame. Ko Jingisynei-blei ba don ha po ka donor Jesu ba dab Jingisynei kham ta mi kinang po. Ngashania hame. Ko Jingisynei-blei ba don ha ka Eucharist ba khoi. Ngashania hame. Ko Jingisynei-blei ha ka bala seng ha ka balang ba khoi. Ngashania hame. Ko Jingisynei-blei ha ka baptisma ba khoi. Ngashania hame.
Ko Jingisynei Jingisynei-blei papan man hok yangi. Ngashania Amen. Ko Jingisynei Jingisynei-blei basenrane kaching im jongi. Ngashania Amen. Ko Jingisynei Jingisynei-blei bakadop yangi kam tam hatamir kaching yam. Ngashania Amen. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ba yangi kaching im banne junom. Ngashania Amen. Ko Jingisynei Jingisynei-blei badan rangkat bat ngi haman ki banta kaching im jongi. Ngashania Amen. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ba yada yangi na kading dujong. Ngashania Amen. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ka atiar kaching kelak ka ba mod kinong pope edonon. Ngashania Amen. Ko Jingisynei Jingisynei-blei kaching lengor ki angel ba kaching bam shampang ki rukhoj. Ngashania Amen. Ko Jingisynei Jingisynei-blei kaching bam la shampang kaching mayaw blei. Ngashania Amen. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ka ba sayang ni na kaching janjar baro. Ngashania Amen. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ka tolong kaching suk ba kaching kemen jongi. Ngashania Amen. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ka ba khot yangi na kaching suda sha kaching imba shisha. Ngashania Amen. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ka ba kantop ya baro ki mati jongu. Ngashania Amen. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ka pan snget jong baro kaching thau blei. Ngashania Amen. Ko Jingisynei Jingisynei-blei ha ka ba barong yo Jingisynei. Ngashania Amen. Ko Jingisynei Jingisynei-blei kaching tingen bathiang ikito ki baleng amen sim. Ngashania Amen. Ko Jingisynei Jingisynei-blei kaching karmen kito ki bado jing karmen. Ngashania Amen. Ko Jingisynei Jingisynei-blei kaching jathat kito ki ba shem janjar. Ngashania Amen. Ko Jingisynei Jingisynei-blei kaching pelaj na ki khlam. Ngashania Amen. Ko snambat ko umatoy na kadono jong Jesu banlong ka thamei ka Jingisynei yangi. Ngashania Amen. Ko snambat ko umatoy na kadono jong Jesu banlong ka thamei ka Jingisynei yangi. Ngashania Amen. Ko snambat ko umatoy na kadono jong Jesu banlong ka thamei ka Jingisynei yangi. Ngashania Amen. Merciful Jesus, by faith in your precious blood, we come to you at this hour of grace, offering before you the entire world to be cleansed by your precious blood. Jesus, Lord, have mercy upon all those who are dwelling in darkness of fear, doubts, anger, evil habits, and in faithlessness. Deliver them, O Lord, and set them free from all the evil bondages. Jesus, Lord, you have said in Jeremiah chapter 13, verse 17, "For I will restore health unto thee, and I will heal thee of your wounds." We believe in these words of yours, and we offer before you all those who are suffering from incurable diseases, all those who are in critical illness, those who are in ICU, those who are at the point of death. Jesus, by your precious blood, cleanse them at this very moment, touch and heal them. O Jesus, have mercy upon all the souls, the departed souls, especially the souls in purgatory. O Jesus, as they have died believing in your resurrection, we offer them to you at this hour. Jesus, cleanse and purify them with your precious blood, and grant them eternal peace in heaven. O Lord Jesus, you who establish peace, grant peace in our lives. Grant peace in our homes, in our families. Grant peace in the entire world, especially the peace in those countries where there are war, in Israelites and Palestine, and in other countries. O Lord Jesus, grant peace. O Jesus, grant your wisdom and knowledge upon all the students who are preparing for their final examinations. May your spirit be upon them to help them and guide them in their studies. Jesus, Lord, grant us your blessings and your mercies upon each of us, upon those who are seeking your mercy at this very hour, for you have promised mercy and grace. O Jesus, we believe in your word. We offer to you all these intentions, O Lord, believing in your mercies, believing in your power of healing touch, and believing in your blessings. Thank you, Lord Jesus, for listening to us. Thank you, Lord Jesus, for granting us all the blessings that we are in need of for our life. We praise you, Jesus.
We adore you, Jesus. We worship you, Jesus. We glorify your name. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 Jesus, Jesus, Jesus. Gerku yangi gerku trai, gerku yangi gerku trai, gerku yangi gerku trai, gerku yangi gerku trai, shimti yangi shimti trai, shimti yangi shimti trai, shimti yangi shimti trai, shimti yangi shimti trai, yada yangi yada trai, yada yangi yada trai, yada yangi yada trai, yada yangi yada trai. En jag rör jag trai Jesus Christ. Shalom.